Mentang ni pe yagi program Jingialehkai football mentaga sngi ka arpuwei terik berai-beringkong jong senam arah jar arpeusan. Haga Jingialehkai Indian Super League ka Jingialehkai kalong hapdeng ka Chenayan Pyrshah ika mohon dengan SG kabadon haga kerdan ka menengkong haga mi kain poin. Bad ia kani ka Jingialehkai on Jingialehkai ka por nyau siteng PM. Haga Jingialehkai Saudi Pro League haga por pra arpeu PM ka Jingialehkai kalong hapdeng ka Al Khalij Pyrshah ika Kynhun Iakhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Haga por shipeu siteng PM ka Jingialehkai kalong hapdeng ka Al Hilal Pyrshah ika Al Weda. Haga Jingialehkai UEFA Champion League haga por khatwei khatsan PM ka Jingialehkai kalong hapdeng ka Monaco Pyrshah ika Aston Villa. Bad ka Atalanta Pyrshah ika SK Stonegrass. Haga por shibaje siteng AM ka Jingialehkai kalong hapdeng ka Atletico Madrid Pyrshah ika Leverkusen, ka Benfica Pyrshah ika Barcelona, ka Weda Sweda Pyrshah ika PSV, ka Liverpool Pyrshah ika Lille, ka Club Brugge Pyrshah ika Juventus, bad ka Bologna Pyrshah ika Dortmund.